wat wangi layo niu pusan teli kisnam jong ka jinger ke jong ka jinglai lui jong ka India be jumi andrai kalong ka eke ke bas nosi ka ba kum gi samla pule snusan not hadu kata kata wat ni layo sibun kinomi khma kamtam hapo ka thajong po ki nomi khmat ki balayo ru ya kata kanam kum kupa jong ka tong ri bhoi hakaba kim samlala banwanra ke eke ke ban aijing mentoi yangi ki samla pule kim samlala banwanra ya ki government college kim samlala banwanra ki government secondary school bat haka science stream hakaba kiwe ki district lani ki constituency ki yo lam ya kene kebenta hakane ka jingrakhe ya ka jing lai lui ka banyo kusan sinam jongkar India be juni hakane sni kwa bankaran habidai bat ka phang ka bong ka jing lai lui ka banyo kusan sinam bat menong layo ya kata ka jing lai lui ke besisa mentau sinam ngirakhe ya ka jing lai lui ke banyo kusan sinam na ka jing sanchar donwar jongki nongwei na ka sarkar pharang ya ka India juni ni don ka tau ka bakrau anu kata kata ban lekeman hakan resmi hakaba yalayo ya ka jing sanchar hakti lajong na ka jing sanchar jong ka sarkar pharang hapo ka jingalam jong u Mahatma Gandhi baltip kum kupa jong ka benriu father of the nation nata kiwai kum u Pandit Jawaharlal Nehru u Sardar Vallabhbhai Patel u Raja Ram Mohan Roy nata u Lala Lajpat Rai bat ka Rani Lakshmibai bat kiwai ki riurang bat kenthai pat sendram ki balanok senyang habajitai bat ka jinglai lui jongkar India be juni nangta klamdala aru ban klet ya ki nong yele lai lui ki freedom fighters napo ka rilum jaitia khasi bat Garo Hills kum us in Tirot Singh wa kiang nomba bat upatukan sangma dai lamba ka jingalam usanyang penghai jungki bangilayo ya ka jinglat lui hakane kasngi ka ba mangi ngerakhe hakapor jongka jing sanchar jongki nongwei ka jing sanchar pharang kari India jungi kalom thik kum ikhlum ibampat nangyat ibampat dapsnam ibadam hap hapo ka jing betin lenti jongki wei pat handrai menta kari India jungi kalaya rengkat bat kiwai kiri ha perthai bat kaladai kawai nagari kapoponam ha ka perthai berkawai dai na kane kadau ba ni don hok ban ainam ai buram ya uganti dai lamba kajing slur jungu kumunong yalam bangilayo ya kajing lai lui ha ka ba ngilong kumbangilong menta handrai ha ba phai pat hagawai pot kalian menoken nilayo ya kata kajing lai lui ke pesisha habaman kasi dap ta kajing ya umsnam kajing ya penyap kelap yuai kajing thombar kajing le bor ya ki kenthai ki khna ki lui bat kumta terter kajing le kelap ya ki batula ya ki babit kajing banpen ya kibarit kibaria kajing bang fin snap kajing bam ya buram iwai pat kamen sim jong kajing raplam kamen sim jong kajing ya tiplam kalayap no hakine kisni juni menta haba kumta menoken ni layo ya kata kajing lai ke besisa haba hakijing mo jing perkhat juni ni tang lom brau nyempat yo kata kajing lai ke besisa ni datang kata kamen sim hanga manga bat kajing kwan mentoi simat
klaim dari perkat syu na kemta ki bubun balang hagane kasni lembaga ne program snoban khot bangwar ya phi ki pai nong chong be jong kar India be jungi dongin bot ya kidenja ya kijing po snew jong pa jong kajat bendri jungi uma thama ganti bang ngin don kajing yatli kawai kajing mut kajing perkat bangin don kajing yaburam iwei pat kum sihenman sipara ba ngin nang kiu irat saprang sakmat bangin ngin nang kiu hakit yang berkhoi wat wangi layo niu pusan teli kisnam jong kajing rake jong kajing lai lui jong kar India be jungi handrai kalong ka aka ke bas nosi ka ba kum gisamla pule snusan nut hadu kata wat nilayo sibun kinomi khmat kamtam hapo ka thai nompo ki nomi khmat ki balayo ru ya kata kanam kum ukpa jong katong ribhoi hakaba kim samlala banwanra ke aka ke ban aijing mentoi yangi ki samla pule kim samlala banwanra ya ki government college kim samlala banwanra ki government secondary school bat haka science stream hakaba kiwe ki district lani ki constituency ki yo lam ya kene kebenta te semua kerpat ba kinomi khmat jungi bakin perkhat lam na kebenta kene ka jingmentoi jong ki khun samla jong ka nongpo constituency jungi ba bun kidai ki wan na kilong ing sem ki beduk kim shamla yo lat ban lek kiwe ki institution ban betang ni jing kule ki namar kidai ki wan na kilong ing sem ki beduk bun ki private institution katar haga jing siu gabaram te kumta bun sin ka penuang ki bakin kutno kita kilat kelenti jing ki kamtam hangne hapo nongpo constituency ki babun kidai ki private institution ki private college ki private secondary school kat ba ki khum samla ki rongying mosam kidai wan ki rongying mosam badu te kumta kimla ban kot bor ban le sekita ki private college ki private school kentang yawai ha gana por semua ban bu ka jingkerpat ya ki pai ba jong ka dong ka thani bohoi juni ba nang ne sakmat ni dong kam banjir ya kita ki nomi khmat ki badon sisa ka jingit khli ki badon sisa ka jingi jingai ki ba start ki ba sampang ki ba train nam ta du kusuk kum no ban kentiu ya ka roi ka par jong ka dong ka thani bohoi be juni ki ban kentiu ki ban wanra ke jingkela habor kilyang kantam ha ka rep karyang ha ki thain nong tindong ka pule puthi ha ka kot ka khia bat ha ki lenti ki sengkin ba kine kidai kita ki benta ki ba kong santam ha ka jing improve juni la kidai hasor na nong tindong te tang kine kinten kublai sibun